kajing ai jung trade license ki bala nadu mesyuah di abang ong nadu mesyuah kidan ki trade license ki ba kham renew nadu snap ajar lai ajar sauru di kita kidi bagi lap ha kajing wan jurip juni yang ni kasih di nila ayo ru ban ya keren bat try dukan ki ba kat ka bang ya kendu ni nila batai ke jing ka jongki ke bang ni dan kena kalian jumpa office ru nila kloy bangin ya dorkat bat ki ban ya liu jumut bat ki bat ban keliru kai de jing di kawai ka jing ka banga ngalap haka kani ka jing jurip juni hari ni kasih dai ba kian usi bagi sodar snong bagi ai mesyuah hang ni tolong betang maroi di kata kadai kuwi gua ka jing ka baki ki bu ki nong song hang ni bat ka ar kalong ba bagi mla ban renew le si kadai ki jing jingai jong ka cakaru ta ka kuwi andai kim numla ban ai dau pada ba kadai nong ta kai di ka ai ka bangi tentu ya ki try dukan ki khamtam kitu ki bahaban le ya ka renewal kadai bakin wan mi hi de ladi ki wan penbiang ki kot kisla nadu ke NOC nadu ki professional tax but ki ki kot ki jingdon kam ki jongki bakin wan mi ko office of the district council but in say effect dak la wan support district council ki ki kot ki ba ki wan ra pada ki dei ki ba biang in ya chakmat but renewal jongki but ada kim biang ki kot kisla ti nakat yang juga district council ingin sim ya senjam ko bating banginum aila chu ki banne ka renewal but kumba PE na do banne bangi la poi hang ni po song salang ni ila si se kidukan bahang ila ta de ki notice but hak itu ki notice ki bangi ni wa ila ipo de ki news ni bakin one me chief office of district council rengkat bat ki kot kisla ki biang but ada kim wan hapo ka news ni in ai jing betha sheki sodar shnong bakin pentelino ini kidukan bakin ailat ya try meluk pendon kam ya kidukan hak caka ka bakiwan hak caka bakidon kini kibar jelah ki pendon kam ya kidukan kenyataan kembali kat negeri itu ay tak ada pengaruh macam leadership dari ban talasi sesuatu ban tak minta hari itu dia itu lakukan kelahiran dan sis aduh mentah ila ya sis kumpa berpong kli la don try aduh mentah sebangila tak notice di kebangila ayo bani kendu iki try dukan ru kebangila ayo bani keren iki di kebangila tak notice aduh mentah dengan baklangah berpong nyoko teli gila don di hang ni apo snong salang hi pora poi nama kadan lightly ki snong ka katpung ka jingtip ka jung kidon kumpa arspa tam teli ki dukan ki ba de jung ki bar jela di ninya persang man ya pendap ya kini ka exercise mata ka sengi kat bangidang don chani di haduk mata ka ni ka kelemat banga ai kani ka jingkren shabi di like of hype board paslong no ba di kumpa rupong nyoko teli ngila adapta ki notice bat kumpa nyu prateli ki bangila season don ya ki dukan la bagi haban wan ki try ban wan mi cho district council long kum mo ini kidukan ke bangi khang bangi si ini kidukan ke bakang agak sini bangi wan inspection sini kidukan ki khang kuma julong ni pilap isno prepare merchua ki kidukan pasal tip bawan ka seperti ki khang khang ki kidukan te dari mata nak lang siap bila pita ya ki kendon ke badan ka training man travel ang ba kilo kidukan ki ba khang ka si bangi wan inspection ya kita ngit sis but in khang menyintak akan notice pakai one week sebab office ni mesti Nata ngirala perlu hang dia kerja juga bagi babon kita dukan hang dia ki babon ki oh kan dia dukan jungi ki kasi bagi shop ban ki ban jalan yamdar kam trading lesai isi ki babon ki sotho ya ta nai duka ban persya ka ke por bagi kilo ki try blok ki ba IY seki har se ki ban jala ya ki dukan ki joki itu ki semua yang pa ki don kam ban yo ya ka trading lesai jadi masai kata nang taru ka gaji ko bangilam hang ni ka ngirap di ka ji sotho ya ki bangilam sinong hang ni bagi pan NOC ni kisnong kawai ke baka isi ke belakang isi am tadi ki hapan sangut sadar ani orang basang bos sekati dekat berlayut di dekat juga isi ngalor kata ru kisnong kini mendapan ki kot kisla ki babiak na kitu gibri ke ban semua ki dukan suaban ai ke NOC mangilalap hang ni bagi dan kisnong ha baki pan NOC ki bawai dukan kimpan ki kot kisla ki jongki kebomor kadon ke jengma ke bakhram bo ubri ubana bar tu kai ke bakron tu kalau kemno tinggi ko ban kentu ki solar snong ki kisnong bagi dia pendapat ni kot kisla ki bagian ki dokumen long kem ki epic nak ki police verification bakam ta ter kai ke bang irap hang ke balong is yang himtan ke dia ni nilai ke masau benta kirang dan pun ki dukan bang yem pak bandit tinggi kentu ya ki dengan snong kam tam ki trash snong ni babun ki kam ki ba kila tray hang ni ki
de ki bala ai menteri de ki trash nok mo kum ki kam khai kwa di do kha ba di jing kam de ka kam ka ba u try duk try belum na ban de kam bala om siam tan ba di ki dukan ki blasis la ki mon mi de ban a shwa cha ki trash nok mo di la ki trash nok pat kim siam ka mo ki try dukan ese ki la siam na kalon ban snai ki dukan la ki don pat ki bawai ki mo de ki trash nok ki mai ko mo ki mas se ban a sha ki barjala khang ba ken la ban mi ki tu dukan banyak besi ya ka aram ke jongki ke om tang kataru ki ketu ya ki samla ki trashong se bakin sim ki nek la ka kabu kari ki yo ka ba he ka ban ka kamai ka kaji ya ki larang ai la baik ya ki bring bo na bar ka mubot ka judu nong kalong hi ki trashong ki badon ka ni ka jaga ka ki ko pat ketu ya kata ki trashong ki badon ni po kan ka ta cha wan ban ya kom dia ngilap we issue ibalong sensitive hai issue nomor ba kini ki barjelah ni kim don kot don sla andai ki don tang ya ka labor license bakal ai da ka state government nama baki apply online ti tang na itai trade license kala pan slur ya ki bakin wan ban le ya ka khai ka pateng sa kini ka snong ka jongi ti ka wai ka ba nga supa pangan ong ka sulong no ba i don kam mate na kam kham tam e ka bai dei ban kani ka jing ai jong kani ka labor license na ka online namar kum bangilap de ki jong ki khmat hang ni kini ki barjela ki bon ban trei nani bon ban bu dukan hang ni kim sim khia shu ban wan ban apply ka trade license na bon district council namar be kila suthu be kila ayo rupai tu ka labor license ka bala ai na ka government kebut ya ka trade license bat ya ka professional tax kim sim khia shu ban sim ti kani ka dei ka wei na ka ba ka babu jingma namanta ka khai ka pateng ka jungi hang ni namar ba ubriu na bar tang na itu i labor license ba ka ai state government la ayo ban wandrung pathar ha ki yo ki hat ki jungi kom ni di tang itai jing pinsai ka bang kwa ban pasat lang siya pi ka sulong no ba nang ni siya khamat nakaliang juga district council ru ngihap ban te lakam ya kata di ngihap ban ya keren ngihap ban ya tai sani ya kani ha ka beidai bat kirong ba snong bat ha ka beidai bat krukom INOC kom belaong dai i ba powel mentan di namar ba ka ei ka ba bu jing ma shu yang i ka dai ba ki don kirong ba snong ki barem ki ba ai belang NOC ya kini ki barjela don tang ka seal bat ka signature jong urang ba sno ngam habang ong ya kata ngam dei banga ben ye ka jing trekam jong kirong ba sno ki berem hendrei ka tu ka dei ka ei ka bala abu jing marupa ya kini ka yo ka hat ka badan hang ne po shalang tina kaliang jong ka district council kini non tribal ki bawan ai kata ka NOC po district council ila ong rupa habashit habashai ngim pediang ya ka tu ka NOC ka basain tang marwai bat ka basil tang marwai u sodar ni don kam hi ya ka signature jong sanwood ki executive member jong ka sno hi beroi